Menteri Rangba Khuborjylla kontrat ke sama hakasingi baar udah let jurip yaka Unity Mall bat Sports Complex ha Sauli ban bishar yaka jingya chaprang jonggini ki project bakongsan hapo ka New Shillong Township. Haka jingya keran barki officer barki agency ki bapentre yaka project Menteri Rangba ula bishar yaka jingya chaprang jong ka Unity Mall kabalatmu ban long ka jaka ka bakerpang na ka benta kinong shna jingshna kinong thanjan kinong sengkam lajong ki self help group bat kinong penmi yaki mar na ki thain ba pher ban pen I bat de yaki mar jong ki ulong ba kani ka project kan kentiu yaki kam seng la jong kan pen klan yaka kam jingok kai perthei bat kan thau lat kamai ka ban ne na ka banta ki Paidbah Khuborjylla u konrad ula pentip ru yaka sports complex ha Sauli ha ka ba ula pen pau ba ka sarkar kadang yai beteng ban te yaki jing te yale kai ki ba kat kum ka kerdan perthei Ulaong bakani ka sports complex kan ai ya ki jaka pentibet bat jingale kai ki bapura na ka banta ki Samla ban penroy ki sab jingale kai jongki bat ban penlong ya ka Meghalaya Khuborjylla ka bapau ha ka liang jingale kai ha ka ne ka jingjurip Menteri Rangba ula batha iki agency bakin trebha bat ban pendep ya ka kam hapo kapor balabu